Ngan ïa peit shuwa uwei u la ïoh. Oh, wanrah pynban ba u jingai bym sait pynphna ïa. Oh, oh. Une uwei u paralok u la pynkhreh na bynta ban wah ïa ki jaiñsop. Une uwei u la wanrah da ka kriah sabon. To. Uwei pat u wanrah ïa ki kriah. Une uwei u paralok u wanrah da u brut bym sait ïing. To, une uwei u la wanrah da i borti. Eh, kiba stad bha ïa i samla. La wanrah da i synsar ban pynphuh ïing. To, une uwei. Da u brut. Oh, ïa nga. To, une uwei. Da u brut. Ïing ban phuh bha. To, sa une u kdew, u paralok, u la wanrah da i jar, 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 jar. Oh, kane ka ïing shisha ka la biang lut na dong sha dong. Kam donkam shuh ban